Haka Sngi Rakhe ka National Sports Day nakaliang ulat jong ka Jylla Meghalaya CH Vijaya Shankar ulai jingkren ki Shipai bat ki NCC har Rhino Auditorium Shillong da ka babanjur halor ka jing don kam jong ka jing ko jing khia bari ka benta jong ki NCC ha ka jing peniaj bat ka jing ai jing Ïaroh be ki jing jabas ngusi ulat ka Jylla ulai Ïaroh ki NCC namar ka jing shakri jong ki hakin nyau penriu teli ki snem bat ula banjur ba ka jing penkre jong ki Shipai ha ki por badon ka jing ka long ka bakong san bahana ka benta ban pen im ki mensim bakordor bat ro ban te pen bha shushu ikishnong ki thau badi ka imlang ka salang ula pen pau ka jing don kam jong ka jing peniaj bat ka jing ai jing Ïaroh be ki jing jabas ngosi om tang na ka benta ban ai jing Ïaroh mardor hendrei ban ai jing kermen bat ban pen tiknai ka jing shong shngan hadin ka jing shap pen julor ha ki bor ka mei mariang शर्मा आप सभी को जनरल का कैंडिडेट We know the sacrifice, dedication, commitment, concern toward the nation, particularly who is going to join the defense, who wanted to be the soldier of the nation. And the other side, the younger generation, who is supposed to come up, take care of the family, take care of the society, take care of the nation, who is supposed to be morally and physically fit, and understand the responsibilities, social responsibilities, as well as our own responsibilities.